Ai ngo yu ublay ubadang ple yangi ya kalan ka bangi la banyo asngo ya ka ktien ka jong u. Hakani ka por nakalyang jong ka Good News TV ni ai kublay bagi pedang sngo bhai phi baro ki baju pen bat snap ya kini ki program ke bangi ju wan lam shaphi haman la kasngi utrai. Ngidap daka jingkemen hakani ka por baidan ringkat bat ngi I pro pastor Eddie Meladopri iban sam ya ka khubor na ka ktien ka jong blay. I pro pastor Eddie Meladopri I pet ya ka Milim district ka bahap hapo ka Milim Presbytery jong ka KGP sinat pedeng. Marashwa penginyo asngo ya ka khubor bai pastor and I pedeng ka jongi ngin ngap shya ka way ka jirai ka bakirpang ban I dai I sunshine ka kungor bagi parlok ki jong I ublay unkur khu yangi baro. Yala jingim ngilaju berkat Shanukin kan yalam Hatu jinglong senran ngidon Man budu try kam day kakam basuk Jingim ngin pentemai Ngin wan hajan utrai Hatu ka jinglong senran ka bashisha Ka doni em hanga Ladaya ublay ngalen Haman kipor La jingem ngapen serwa Mentoy ayu ya ubril Baunyo ya kapertay Ladaya kabneng Indulang leno Ki jong kapertay Ya kito bread baro Ya kajing suk hantangin yo Sembranu jisu hap dan jing ya le Jing shibun kimat Henry kem len you try Hatu kajing long senran kabashisha Kadoni em hanga Ladaya ulay ngalen Aman kipor Lajing em ngapen serwa Mentoy ayu ya ubril Baunyo ya kapertay Ladaya kabneng Indulon leno Yala di ailen Ngini syadin ya pertebat ki jing snobha Ngin boju jisu bad ngin bakading na Hatu ka jinglong senran ka bashisha Ka doni em hanga Ladaya ublay ngalen Haman kipor La jingem ngapen serwa Mentoy ayu ya ubril Baunyo ya kapertay Ladaya kabneng Indulong leno Ladaya kabneng Indulong leno Ngai kublay ya pi baro baju pet ya kan ga Good News TV bat ki baju kmi len tiru leng ba kan ga program ba pin yo mat ya ga jingker ku kamtam ya ga jing psa ya ga ktien ga jong ublay jing kublay ha ka kerteng ga bathyang tam ga jong utrai bat undong pen em jong yu Jesu Christ ngai kublay ru ya ga Good News TV ka bla ai hangai kan ga lat ban ya don benta sa sien na ga benta ban ya sam ya ga kubor na ga ktien ga jong ublay Aswa bangin poi syaga benta na ga ktien ga jong ublay ka balong kum ka jing slok na ga benta jongi ngin pendam na ga jing duain ni aingu ya me ublay na ga benta ka ni ga por ka ba kodor ka bangi yo ban sya skori ga ktien ga jong mi
bat kum tangi da duai ba men kerku ya ka wei pa ka wei ka kentien ka ban mi no kan long da ka bor ka jong me ha ka ba ngi baro ki ba yo sngo ya ka nginda yo mat ya ka bor ka jing pun thamai bat kham tam ya ka jing pen shat bor mun sim jong me ha ka bang inang la ban im bat ru ban le ya ka mon ka ba khut ka jong me ni pan ni ni baro ha ka kurteng ka ba thiang tam ut nong pen em jong i u Jesus Christ amen kadon ka wei ka yeng mani jong ka wei ka balang ka bahasna jong kata ka yeng mani kadon ka wei ka building ka bahe but wei ni kinong khayu ba khrau ula thet ya ka ni ka building but ula thmu ban penlong ya ka ne ka building kum ka night club para ba ka balang ka latip ya kata ka jing thmu jong uni reus pa ubalong unong khayi kala smoke ya man sim kum ta kala persyang ban thaulat thaulenti ban khanglat ya u ban penlong ya kata ka building hasenda yeng mani kum ka night club Henry kem la lei ka ba khadu kilabu ka jingdwai khmat ublei ba ublei un khanglat ya ka ban pli ya kata ka night club ha kata building hajan ka yeng manim but anda kila dep ban dwai ha kata ka met ka pai shala yeng la sem but kata ka ju hi ka met la don ka jing kemding ya kata ka building bat kala ing khong khat but haba unong khayi ulatip ya ka ni ula ai ijahar khmat ka yeng kashri ban persyak ya kata ka balang namar unget ba ublei jong kata ka balang ula jubab ya ka jing dwai jongki kat ba ki para benget jong kata ka balang ki bla dwai jor ha kata ka min kila entaj ban ong em kam dei ka jing dwai jongi ka balong ka dau jong ka jing ingkhong jong kata ka building hang ni ngiyo i ya ubom long kristan penban ubanget ba ublei jong ki kristan ujubab ya ka jing dwai jongki kat ba ka wepat kalyang ngiyo i baki don ki kristan ki banget baka jing dwai jongki kamdei ka dau jongki kamba ngelak ban len babun ki para banget kim nget ba ublei ula ban jubab ya ki jing dwai jongki kum ta ki thaula thaulenti ban suturbet kat syabasha kat syabarhem namar ba kim yo ya ka ba ki dwai ki perkhat ba ublei jubab kim skau tho ya ka jubab ka ba ublei ong em lani lada ublei ong up lani lada ublei ong kum ba ong yo apostol Paul ka jing ai e jonga ka dap biang yami ka pau sai kedar namar ka jing long jing em jongki kam ya dei bat ka jinget ka ba ki don ka ka jinget ka bom shisha ka ka fake faith kam ka real faith lani ka jinget ka ba shisha bat ki kristan ki ba kum kini ki dei kita ki kristan ki bom pura lani ki incomplete Christian i hakani ka rikasi ka ba it ka jongi ngi don si bun ki kristan hato barok ngi dei kita ki kristan ki ba pura ki ba dap pura do mensim jong ublei lani hatu ka jinget jongi ka dei ne em ka ba shisha i kiriu khot ha ka balang ki dei ki khot ki ba pura jong ka balang han ka jingkli ka ba mi hatu ki dei mo kita ki kristan ki ba dap pura i kamot ayu habang ngaong ki kristan ki ba pura i kristan ki ba pura thau ya ka jinglong jing em ka ba pen i ya ka jinget da ka kambat ka jinglong jing em ka ba ngibut shisha ya ki denjat ki jong Jesus Christ men ba udang don la slapper thai kum ta ka phang pedeng jong ka ni ka jinget slok ka ni ka por ka long i kristan ki bompura badon kam ban poi sya ka jinglong ka ba dap pura ta ki incomplete Christian ka benta naga ktin ka jong ublei ya ka bang labu ban pensyong nong rim ya ka ni ka jinget slok kalong naka kitab ki kam ki apostol kalanong ga bakat kendai ga khot nadu ka baningkong hadu ka ban riu sngap ngan puli ki kalajia men bau Apolos udon ha Korin bau Paul on daula let ding ba ya kita ki phang ki ba shaneng ulawan sya Efesus bat ula shem ki balong senran ba ula keli ki pila pediang ne em yau mensim ba khut men ba pilanget bat kila ya thu ya u em ngem sim la yo sngau wat lada ladon ne em u mensim ba khut anda komta ula keli ki haka ate
lapen baptis ya pi. Ite kila ya tu. Haga jing baptis u Yohanes. Teu Paul ula ong. U Yohanes ula pen baptis da ka jing baptis ka jing kala ka bamut. Uda ong hau pat ba baki day ban nget hau ta uban sawan hadin jong u kata hau Jisu. Anda kilo asngau te ya kene lapen baptis ya ki haka kerteng utra Jisu. Anda u Paul ula lakbo ya laki keti haki u mensim bakut ulawan haki. Ublay un kerku ya kini kit khot ki balapan sengau hakani kapor. Pi na kani ka teks. Idon ni ka konteks ka jong upol. Haka jinglet missionary ka bakat do jong upol. Kali ka jinglet missionary ka balain. Upol ulawan poi sa kanong ba Ephesus. Bat hangta ula ya kendo ya ki katu kat ningot ki breu ki badon ya ka kerteng Kristan. Ni ki balalong i Kristan lani kita ki nongbut jong utra Jisu. Henry pola bau khmi syaki usngau tho baka jinglong Kristan jong ki kamlong ga bapura namar uyo i na ka jinglong jing im jong ki. Aba uyo i baka jinget Kristan bat ka jinglek Kristan kaya lait. Tau lebu ya kan ka jingkliban ong pila pediang ni em yau mensim bakut menba pilanget. Jadi ka jingkli ka bakat ka jingkli nga perkat. Pi ngisngau tho bakini isenran u Jesu Christ ki badon na kanong ba Ephesus. Ilong ki Kristan ki baklem usok. Jong ka jinget. Lani usok jong umensim bakut. Namar ka jinget u Jesu ong kumno baka deban longkat kum ka jingle bat ka jingim. Da ka ba ubu da ka dur uding babha bat uding ubasniu. Tangin ihi ka gospel Matias kulnang banyo dekat bakat nyaw. Kum tau deng baro ubabha usay ki sok babha henry usok baman usay ki sok baman. Sok jong ki Kristan ha Ephesus. Mlak len baki say ki sok baman. Kum tau Paul umlak syak banyo iya gani. Bakin pen bakla ya ka jingmut jong ka jingim. Jong ka jinget Kristan. Kum tau lesngau baka de ka kamram jong u. Ban keren, ban ya selok, ban cu ngap, ne ban cu yak kiar. Jingkli jong u kalong. Atau pila priang ni em, yau mensim, bakut menba pilanget. Kani ka pau syai. Apa pilanget hau Jisu, pidai ban pediang yau mensim bakut. Bat gatau, bagadai ban don kadak kasin, kaban mi na kata ka jinget kabalalak pediang. Bat ka jingmi, kadai usok jong mensim bakut. Ya kabangin syam. Aga siti ka jong upol si Galatia kalong besan gadkot ka ba arpuar, kabaya thu ya kita kisok kabalong ka jing it, ka jing kemen, ka jing suk, ka jing syak slam, ka jing lek sebun. Ka jing bha, ka jing yaine, ka jing jamnut, bat ka bor halor ladi. Abala kali ya kani ka jing kali, da upol ya ki banget ki badon ha Ephesus hatu fila pediang ni em yo mense bakut menba pilanget. Ila jubab ban ong ngimpat juak sngau ngimtip hiru laudon ne em utau mensim bakut yo i bakini ki Kristan eliok pediang ya ke gospel henry kimyo ya ke gospel ke bapura kimyo ya ke gospel ke basisha namar lahikai ki tang si liang ya ke gospel. Lani ngilak ban ong balahikai bakla ya ki. Pi lada msim la ya tholut ya ke gospel kamut tadi ke jing ya tho lani ke jing hikai ke babakla. Balai ke don kene ke jing hikai ke babakla haka baki breu kimla ban tip sepang umensim bakut. Dau galak ban long badon ki bahikai ya ketin ke jong ublai kat kum ke jing sngau bet jongki. Kat kum ke convenience jongki. Ndai kat kum ke jing sisha. Lani ke laru ban long baki Kristan haka tu kapor. Ikwa ban sngap tang ya ke baki sngau mon. Kai ke baki sngau ya hap. Kai ke bakim sngau ya hap. Kim trek ban sngap. Kumta ke jit ya ke balong convenience
ban ya ka jing shisha. Hang ni ngidon yaki nong ikai ketien blay kat kum ka jing snobit, bat ngidon ru yaki nong sngap kat kum ka jing snow ya hap. Nong biang sa sisin. Hang ni ngidon yaki nong ikai ketien blay kat kum ka jing snobit, bat ki nong sngap kat kum ka jing snow ya hap. Ngidai ban snow tho baki Kristan kidai ki nong bot ba pura utra Jisu. Kiba kiba kren, kiba hikai, kiba sngap bat kiba le ya kamon ka jong ublay. Kimla ban sujit. Ndrai lada kimla ban le lut ya kamon ka jong ublay bat baki le tang ya kita ki baki snobit ka kerteng kamon ublay nanong ni pi kidai kita ki incomplete Christian lani kita ki Kristan ki bom pura. Ki Kristan ki bom pura, dari ki Kristan ki bom dap pura. Kila ban long kita ki pa perkat ban hi dalade ka jing ka bahop ka babha ka babet ka bakut. Ki bom don kam yau Jisu. Nang ta kila ru ban long ki Kristan ki bala pura ha ka jing le niam kila rung sya ka balang layok pen baptis kila le ya ki babha ki bapau syabar Henry ki bom pat kat kum ke gospel Christ. Bila dah ngipet ki jingya seng ki bahe ngiyoi ya ki Kristan ki batut ki ni jingya seng ki ni jingya lap ki jing duai. But ngaju perkat bala da barok kini ki balet ki ni jingya seng ki let da dok not ka bawat shisha ka bon ga jong ublay. Om ya la ka jong ga jing kwa. Ni ka rikasi ba it ka jong ni. Kan keladur bak lebak. Kan long gari ka ba syong sup ka ba syong san kari ka ba syangan kari ka ba khot ka ba suba naduk syapar, haduk syapor. Mereka jing sisya ke bengiyo ibat saki. Kalong babon ke Kristan. La kalong nakanu ke kenhun. Idai ki incomplete Christian. Ki Kristan, ki bom dapura, daw mensim bekut. Ki Kristan, ki bom jupendap ialah ke kamram, bat ialah ke jong ke jingkit klik. Hai syaka corruption, syaka jing bamsap, klem dah kedau kti yanu ru, ngim jusmit, ngim jurit ban shim ban kener. Hai syaka bor ka burom ngim ju salia ban yok yaka. Hai syaka bam ka di ngim ju nyau baka ni ka met jongi ka day ka temple ka jong ublay. Hai syaka syong kha syong man ngiyo i tang kumno ban penhun ya ka jing kwa brai jong ka dok. Nang tap hai syaka tuk ka tim ngim salia syuk ban prung ban liet kat badon. Hai syaka tombor ki kentai ki kena ngila kam snil bonsya mangiki breu ban yaki merat. Pi compare lada ngim jule ru yakini ki kam ki besnil. Rei ngim len bangi dei tang ki nong pet kai. Ki basu knyum, ki basu ut, tang na kenriang. Kita ki Kristan ki bom dap pura ki dei ki bapet tang yala ka jong ka safety, tang yala ka jong ka jing suk ka jing singan. Compare la jot ki para marjan ru. Reyala dia ada ban long ubas ngan, ada ban long safe. Ngong ki incomplete Christian namar uso umensim umdan haki. Ummi naki. Pat mlak ban len lar pipet ba ki incomplete Christian ki susim kelyang. Ne ki suthet kerki. Tang agapor baki snobet ban pen bangi don nyo so umensim. Umdon haki. Henry tang ban supen bangi don i kumbaki susim kelyang ki suthet kerki. Don ki bajet ban penpau ya ke jing it. Don ki bajet ban penpau ya ke jing sebun. Ki bajet ban penpau ya ke jing bah ya ke jing jamnut. Tang akapor ka baki snowmon. Bat akipor baki snow yo jing mentoy. Nak tak daw nga ong ki don yaw so. Kim don yaw so. Henry ki susim tang haba don kam. Ujisu kot ban nget. Ban nget hau. Ban bot hau. Bat uhikai sibun ki topik nagabenta ka jing masla pertai kumno haga jing yedai ka basimet bat ublay kumno haga jing yedai bat laka yeng ka sam kumno haga jing yedai bat ki parabainget kumno haga jing yedai bat ki paramarjan kumno haga jing yedai ru bat ki nongsun nang ta kumno ru haga jing yedai bat ka ni ka maryang ka baula tau itanat
Uhikai kumno ban keren. Ban penpai ketien. Kumno ban iit. Kumno ban le asbun. Ban le isen ay. Bat ka banga kamnyo kor. Kalong kajing sngawrit. Kaba uhikai dalam kajong kajing im. Kamut ki balen yala di. Nakabentau belay bat nakabenta kajing ha jong kiway. Di kajing long bom pura. Jongi kum ki kristan. Kalong bangim la ban bot silenter yau. Ngim la ru ban IT lut haduk kabakut hau. Ngibut yau rengkat kalimit. Kapamut ngan bot haduk hangno. Lani haduk katno ngan bot. Nang tahabang ngi kren sepang kajing IT. Ngi IT harengkat ki condition ki jongi. Ki kendon ki jongi. Ngan IT. Ada kata kajing IT. Kadi banong kat kum ki kendon jonga. Kajing sisya ka philosophy of life. Kani kajing hikai kajong Jesus pang kajing im. Kalong om ya ka bangamon. Nre ya ka mon jongu blay enle. Kat baka philosophy of life lani kajing hikai sepang kajing im. Kabaka ni ka perthai ka hikai. Pat kalong kabala sensyar daw soitan. Om ya ka ba ublay umon. Nre ya ka mon jonga day banle. Barok ni sngaw tenat ya ni garukam perkhat jong syaitan. Kabalong tang syapang ya ladi. Ka jonga kayanga bat ka manga. Usyaitan ru namar ka pop sarong jong u. Ulahap no na beneng. Ipayaw Samson, ipayaw Imsol, Nebuchadnezzar, Hitler, Napoleon, Voltaire. Bat le se manore manu ki bapitip aga jing im jong pi. Ki bapisaki. Kumno bakilahap no sa kajing jak burom. Imdan kamban kuslay yaki. Andre idon kamban kuslay yaladi bayok pihap lang hakani kejuk ketup kumaki. Kumta Paul uwanra da kedur ujisu kum ka nuksa ka bakraw tam. Lalingi pulis ki Filipi kalong ka baad kot nriyo do pra. Yato ba ujisu ubalong ha kedur ublay kapamut uba donbor uba halor ki ai baro hanrei haba uwan si kepercay sim lanyo maria rengkat bad ublay. Penban ula sim ya kedur meraw. Ula pen sudah ya ladi. Kat haduk ba ula yap halor ke ding pna. Kata kadai ke jinglong. Kabadon ha ke jingmut u Jisu Kris kabau pol ru om. Yang ngaya pi. O pin yo. Ya kan ke jinglong. Kabalong ru hau Kris Jisu. Ke jinglong Kristan kabapura namar kata. Kalong tang ladangi bot yau Jisu. Haduk kabakut. Karangi phai biang sekiti di khot ki bangla pule menne ki kam ki apostol khat kendai leno. Karangi pule bhai ki di khot. Gin syem baki Kristan ha Ephesus kin pat yo sngow yo mensim bakut. Wat habala penbaptis yaki da Yohanes nang penbaptis su kim kloy ban syak skor bhai ya u haba ulayalap ban yathu sapang ujisu uban sawan na din jong. Kilalong ki Kristan kat kum gajing snobit. Kilalong ki bombit ban yo ya kahima ki beneng. Reublay jong gajing it. Ula ai kalat sasisin bakin ngap bano ya gajing yalap jong upol hakani kapol. Bat bakin pentemai no ya lagi jingmut. Bat ban but ban nget hau Jisu aban dayap. Insyam makini ki khot yadin bakila pediang yau Jisu lalong ki Kristan ki bapura. Namar ka khot ka bahan reu yatho. I andau pol ula lakbo ila ka kti haki mensim bakoj ula wan haki. Bat kataken ka day ka jinglong Kristan ka bapura. Ka badon mensim bakoj ka jing em jongi. Din bakini ki Kristan kila pediang ku mangalapuli. Paul ula kener ila kakti. Ula kerku yaki ngelak banong bat
Kabakum kita keklipmat umun sim lo wan naki bat kila la ban le yaki kamba. Kila keren lagi telit bat kila itu lupa. Tak dika dor jong ke jinglong kristan ke basisya. Ke jinget ke basisya ke bas kem ke banyo i ya ke jingim jongi. Hak tak ke jinget hau Yesus Kristus. Ki sok umun sim ki ban mi nangi. Swa bangan penkut ya kan ke jinget selok. Ini tok bau Yesus ulale sibun ki kamba. Uhikai dagi jingjia barok. Padadin ki jing hikai uju ong tobot yang na. Inum yo sngau bau Yesus hadin ki jing hikai un ong tobot ya ki jing hikai jonga. Henry uong tobot yang na. Ki Kristan ki bapura dai ki babot ya Yesus Kristus daga jinget. Om tangnya ki jing hikai lem jinget. Kumbalong bon ya ki ru kraw kan ki pertai. Ki babot tang ya ki jing hikai ki jong Yesus Henry ki bom nget ya Ki ba persyang ban imhok klem ukris, ki ba persyang ban penbha klem ukris, ki ba persyang ban job klem unong job uba kraw tam. Tip sepang Mahatma Gandhi, bahadian bau lo sngau ye ki jinghikai ki jong Yesus halor ulum ulah sngau it. Ban melak len le se ulah pendon kam. Da kini ki jinghikai ki jong Yesus. Saban sensyar ye ke riru. Andre sim nget hau Yesus Kristus. Ubot tang ye ki jinghikai. Sim labot ya Yesus. Kita ki don ki kentien ki ba khatdu jong u ki bau om. Ya ki sngi jong ala nyau haka sin ga beningkong hadin san paus nam. Asyam ya ladi haka jingkus lai ka bajur. Ini hak tien pareng yong slow of despond. Taka state of extreme depression. Uang man penkut ya kita kentien barok kabahanga kalong tang ka jingdum. Bat ngajudu wai ya ka jing syai. Rem ujisu tang ka jingdum. Dre bat ujisu kalong ka beneng. Bat ujisu kalong lepa ka beneng nadu nakani ka kendo. Stefan Hashwa ba unyap. Uang hakmi ngayo i ya ka beneng balaple. Bat yau kun ubreu. Ba udayeng syakakti kamon ublay. Umarten lutau ong. Ublay, ulong ublay. Ubaleng ba jong u ka jing pen im kawan. Ublay ulong utray. Ubaleng ba jong u. Ilat im. Ujon nox uong. Im hau kris bat yap ru hau. Bat pim don kam. Ban syep ting ya ka jing yap jong kamet. Abawan lap hapi. Namar kata tungin yit ya ladi. Bayok ngilong ki Kristan ki bompat pura. Iba don ya ka jinget bom shisha. Ka jinget ka ba susha kenting kat syababe kal air. Tam kal air jong ki kubor niam makin gisngi. Kabakat syabayok sngo syata ngia her. Gimdon ganong rim ka beskem na ladi. Lani tungin yit ya ladi. Bayok ngilong ki Kristan ki ba ukris. Umpat syem lalong uklik ban sensyar ya ka jing im jongi. Lani tungin yit ru ya ladi. Bayok ngilong ki Kristan kat kum. Ka jing snobit. Ka jing snow ya hap jongi. Bal ladayok don. Parlok bat ki para mensim. Ibampat pediang yau Yesus Kristus. Bat lada pisyam sisya ya ladi bapi duna. Namar ba usok ubasniu ujumi na kajing im jompi. Ini kajing slok ke kot. Yapi bat yang i bangin pai. Siau Yesus da kajing kelaga bamut. Kata kadi kajing kelaga bamut ka basisya. Tungin bot ya u da kabalen ya ladi. Tungin im kumbau Yesus Kristus ula im. Nang bangin yo long di Kristan di bapura. Bakadur kajong u Yesus Kristus on i agalong renyeng jonga jongpi. Ublay un kerku un yarap ya kan kajing slok
hakani ka por. Na ka benta ka buram ka jong ublay. Ingnya duai. Try tukar ku ya ka ktien ka jong me ya ka balabet hakani ka por. Ai bakan dayo jaka hanur hanu. Bakan tau thama ya ka jing im jongi. Bangin sngau tho ya la ka jong ka jinget hang nungi pensyong nong rim. Apeleng ka ni ka perthai ka badan sibun kijing kring kijing pa bawan na ka kerteng ka jong meu Jisu. Inamla ban pen ngop yangi. Ban pen artatin yangi. Ban pen kelumar jing mut yangi. Dari bangin kemi tang syami. Belayap halor ka ding pena. Da ka bentaban pen im yangi. Entah tukar ku atrai bangin sngau tho bah bangin nget yami. Dan kamandon yo sok ungun sem bakut. Uban pen pau si saya ka jinglong bapura. Ka jinget kristan ka jong ni. Ku yangi sa sin. Da bangin nget skam. Kami entre la ka jong ka kam. Ban pen pa, banang pen kraw. Banang pen im ya lagi jong ki men sem. Iba malait ya. Kerteng ka jong Jisu ngi duai. Amen.